Kublai pi baro at ngapediang sumpai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Kum kibriu baro ngi don ya ka hokpan imha imyak imsuk imsan hande kata kamut pat bangim dan kamsyo ban buram kaliang ya ka hok chong ki wei pat ki para briuro ka jingsha yu roi chong ka hok long briu man briu haki imlang sa lang kade ka dautan rai ka bawan ra ya ki kendon an bat ki commission ki baper da ka sarkar ban address ya ki jing ki ba mi na ka jingsha pan khen mat la chong ki hok long briu man briu khamtam ka hok chong urit uria bat ki trot bor haki ta ki he ki kraw bat ki pura bor khnang ban ai ka jingyada yaki ka jingdon jo ki laitli ki mauber siu ha ka recent sharp ba ni ka ta ka democratic country ba kantup ya ka legislative ka executive bat ka judiciary ki ba yeng ban tre hala ka jong ka banta ka legislative kum ka ta ka bor ka ba shim ka banta ban thau ban shna ya ki an ki kanun ki ba pher ha po ka di bat ka chala ka executive pat kum ka ta ka bor ka ba shim ka banta ban pen tre kam salansar hakul kom ka badai ya ki kendon an bathau bat pass the legislative body but ka judiciary pat kum ka ka bor ka bashem ka banta ban pej ban pentikna babaro ki kendon an kin trekam renti khlam new shilang khmat yano na markata parlok ka legislative ka executive pat ka judiciary ki long shisha ki ta ki lightly ki bor ki badon kambha na ka banta ban pelong ya ka recent sharp ba ka basok ka basngan habarok ki diang pat ki banta bon sen na kapor ni juyo I ba kidan kita ki program yaki pa ba bacu pelong hakaleng ka ribat hakajala Meghalaya ro lada marwe ni da ka kanhon ka jing thumul jong ka jing yakmi ban yaki pa ba ka dei ban pan pau ya ka jing persha halor ka jing sha yuroi ni sha kni no jong ki hok long briu man briu bat bandawaru na ki bor ba dei pen dei kmi ban pen yo biang yakita ki hok habadon ka jing sha pan khen ju bor ka hok long briu man briu haki imlang sa lang haki benta ki baper ka judon ro ka jing yami pa ba ban yakhi da ka bara rangkat ki jing tho haki plakat bat ki bana bat ka ya pertajam ni dawa ya ka hong lada ka dei persha ya ka sarkar ni yakino ro hoy perlok ban yakhi pa ba na ka benta ka hok na klanti jong ka an ka dei ka constitutional right le ni ka ta ka hok jong man la u ni ka nongshongdie jong kari India kumbala pan kut board da kri san sha jong kari haka article khat khandai iwei a bat khat khandai iwei b kumju ro ki board district ki ju pentrai kam ya ka section chispa south CRPC ne ka ta ka code of criminal procedure kum ka ta ka prohibitory order ban mana ne khang persha ya kinong yakhi ban penmi yakino ki jingkul mar ki bala ban kata ya ka shongsan habaro kiliang ti perlong ngi kan mau hi ba khndiat snam menshwa bat khamtam e ha kini ki khndiat sngi ki bala lek no ka sarkar Meghalaya kari kendo mau siang halor ka jingtmu jongka ban pen kendria ya kinong Nongshongdie Madan bat road surok na ki than khandai lan bat na shirin ter usurok ka yau police bazar na ma ka jingpen e triang jong ki kanhun ki nongti Madan khamtam e ka seng ka balatip kum ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ne tip langkot ya ka kum ka MGSPHSVA ka bachukar shan bha but I bor da ka kong Angela rangat bat ukurim jongka ulet Tarun Bhatia wala da kimdei ki Nongshongdie Madan yela de ro ndai kum kita ki social activist but sakawai pat kadai ka Shillong Roadside Hawkers Association ne ka SRHA bakin shukongo sok ya ki hukum ka sarkar Meghalaya halor ka dongrem jong ka Central Act batip kum ka Street Vendors Protection of Livelihood and Regulations of Street Vending Act arja khatsau bar pentrai kam pat kum ka State Act da ka sarkar Meghalaya hadin ka jinga tantalai ka bajuat hapeng ka sarkar Meghalaya bat ka sengki Nongshongdie Madan ka balane hadu kum ban rusnam aa ka sengki Nongshongdie Madan kila judlek ban te jingkhang man ka por hayeng ka chari ban yo ya ka jing bishar bahok halor ki hok bakidawa na ka sarkar bakam dei ban pen kendria no yakin khandai lat shakita ki vending zone baka sarkar kala pen cracker pang kum ha parking lot ka muda complex bat persha ya ka office jong ka SBI Shillong main branch Hendrai khadu khadwai pat da ka jingshim khia jong ka Meghalaya High Court padron burom ban bishar ya ka kam na ka benta ka jing bha jong ki Nongshongdie Madan bat ki pat ba ki bayat bayeng rangkat ka jing trailang jong ka sarkar jala bat ka Shillong Municipal Board lala ban pen kendria no ni relocate ya katu kat ni ki Nongshongdie Madan ki badon ya kita ki certificate of vending by issue da ka Shillong Municipal Board rangkat ka jing menjurlang jong ka Provisional Town Vending Committee na khandai lat
bat surok pibi wat la da kam dei da klanti ka basuk bat ka bajai jai ro namar ba ka seng ki Nongshongdie Madan ki pen bet ban kenria bat ki kam bet ba ka de ka hok chongki ban ka mai bat ban im chak po na ka kam Nongshongdie Madan pathar kat bamon haki surok ni ki footpath nuksa kum ka jing shong klap akor bat shong Donbok ki Nongshongdie Madan hashimenta jong ka footpath hakmat jong ka Shillong Civil Hospital nang ta usrok kali naduk khandai lat shadu lat sosun bat ter shadu mat pran ubala khamnya hismam da ki Nongshongdie Madan khasi bat dakhar ki bala pen khan im pet ya ka hok jong ki pat ba nong yang bat kin pat ba nong yai kachat ban yo pendan kam light load ya ki footpath kat kum ka jing thmu barasna khnang na ka banta ban pensop ban light ro ya ki pedestrian na ki jingma jingban saw ki bala ban mi na ka jing lambuk para brew bat ki kali teng i kumba ki Nongshongdie road surok ro kin sha lambuk ban haki kali na ka jing tor palat shakhmat surok na lor ba usrok ularet bat khapnya lapa na ka jingbon palat ki kali bat ki pat ba nong yang let's say ka dautan rai hi ka ba penslor ya ki di Madan ban Nongshongdie pathar kat bamon hak nongba Shillong kum kata ko on plan city kadehi na kajing sha bat kajing island chong ki bor sarkar na do nangkong na mala ka an hi kampen rekheng ki Nongshongdie Madan kin shim ya ka kabuk sian ban im kamai jakpo haki chaka bat ki surok pat ba kat bakimon na kajing bam shim khia ki bor sarkar ban tuklar ni khang persha na do baki sedang ban shong be an haki nuk ki chaka pat ba hapo Meghalaya kadai kajing shisha ban nangkong hi ka sarkar ka ju island hadin pat ka sakhanglan bat kani ke kawan ra ching hadin ya ka sarkar ban tem bat man persha pat ya kinong pen khen an bajuyo aman parlong ngahi nga shem ba ki daw to ka jingkala so ka dot jong ki babon ki jing ha Meghalaya kum ka jala ka barit ha ka area ka population bat ka bapoho ha ka yo ka kot ndai ka kala bon briu bat duk no na ka daw jong ka jing yo wan bo ha shnong matla jong ki nongwei nong ar ki bala kdi ya ka pliang cha jong ki babon nangkong hi kadai na kajing bam shim kya jong ka sarkar bat ki bo jong ka an ban pen trei kam renti ya ki kendon an kum bakidai ban long bat teng ki kendon an ki kala jensur no tang na ka daw jong ibaisha ibasang ibatang san phutangka kabaar pat kadai kajing island bat kajing penslur hi ka sarkar kabadon hak bor sanshani ki wei pat ki riudon bor ya ki briu baki man ban pen khen an kat baki man namar omdon benot ban persha ya ki hakajing shisha ka sarkar kamdei ban island ya no ro wala dei makna ki briu ki badon kajing dei ka bajan bat kita ki he sarkar ki nong mi kmat pat ba ki de khot chok ki kon seng bahanang ki riu he spa he bor bat no ro ngai bala dakas an hi ka tre kam saran sar thik lem nyu shinyang khmat yano ka Meghalaya be et chongi kan ampere than na ka tak jala sikem ka wei na ki jala ki barit chong ka dong ka than chate lam ingi chong ka India ka ba long discipline ba ha ki lian baro wa da kam long janai lut paralok te pisngo ya hab ni em da nga kan tho ba ka jing stang nang kong jong ka jing kharoi ki jing sniu ki ba bon jai bon ru kam hapo ka jala bat ka imlang sa lang kum ka jing jalai jo ki kam be an bat ka jing pen khen an kat bamon ka jing jalai jo ki kam le bor ki kam le don bor ka jing shon ya penya para briu le chan man ka sngi ki kam to kam them wat haba pau ba shai ka jing kan rei jo ka jing di bat jing khai light lo ya ki jing di pen bu an kum u kanja u drugs ka ta shisha ya ki khon samla pada ki imlang salang bat ki wei ka jing kharoi jo ki kam auria ki kam bam sam ki kam ya khalai ki babon ru kam ka jing jalai jo ki briu ki balle bat tre ya ki kam pershaan bat ki wei bon sen hi klas ki sedang na ka jing plot bat ka jing long shiliang khmat palat jong ki bor ka an ka ba penshuri Nongshong basalak ban shim kabu na ka jingle matla bat le kalut chong ki bor sarkar ban tem bat ban rat kong nadu basdang ya ki bri pat khen an penban ka sarkar bon sen ka jukendet ban tiu tat hadu baki jing na ki kam sniu ki ba bon jat ki wan ban kiu hateng kong yeng shim action ro ka long tang ha ka por badon kita ki jingjia ki bas si hadin pan la aila biang kumjo bat la dia ki kams new kimpau perthai ni omdon ba ujor persha yaki nang hang ta le ka sarkar kala shulek let lut bat kala no kum ba aimon nang ya kita ki riushum kabu bakin le kat bakimon bat suki ki jingsnu bat ki kambe an babon ki kala sok dot no kasado pa sarkar kan da kendo mau siang hi tengang bat ki pai ba ka jalakin sa selang hingang namar kumbadon ki baong habala melin ban im yomon ban im lat loy la kala malen no ban da hiro ban patat ya ukenti chongka hadin dei nakni ka juk ka daw ba ki hawkers bat ki tak street vendors
Kiriami kum kita kitit Hamadan ban kamai jak pokat baman haka kateng jong ke jingduk jing keduk ler kadai haki surok kali ni footpath ro. Handai tang ban bit ban biang ka hok kamai jak po la jong ki klet pat ba ka jing shong patar bat klem akor jong ki haki surok bat nanti ya ikjar ka kata kala pat ya ka hok jong ki wei pat ki para Nongshongdie ki badon ya ka ju ka mon ban imsuk imkemen ban bit ban biang ka kamai ka kaji kum maki khamtam ya ki briu ki bachumlien ban ya ikjar bakin yo ya like loy ha ki surok bat ki footpath klem jing ting jing e kat kum bala kadeu ha ka section new hado lai phupra jong ka motor vehicle a khat khanai spa phupra nang ta ka section a spa ni po khanai lai spa saw lai spa lai phumriu lai spa lai Punyo, but lai spa lai phupra jong ka Indian Penal Code khat pra spa ripo the rule 8 but 15 jong ka rule of the road regulations khat khanai spa phupnai but khajing ithok karpang jong ka yeng bichar Bakli do jong kari ka Supreme Court ka hok ban namsha panthot ki footpath bat ki nong ya kat kum kata ka hok ka badon kam ha ka jing imbriu la ni kata ka fundamental right to life kat kum ka article at way jong ka tisan sha halor ka ni ka bantas no shngain do ban tip ba ka Supreme Court kala dep ban ya ka hukum sabaro ki sarkar jalna bakin pentikna ya ka jing long safe jong ki footpath bat ki nong ya kat ro kum jo kat ba ka Meghalaya pat ikumba ka sarkar kamdon ya kata ka mon ban pentikam ya kata ko hukum jong ka Supreme Court namar ngiyo iba haduk menta mene bon hina ki footpath hakeleng ki jaka sor ki kala jaka khayi pateng penban kat baki ba khamtam ki khana skol bapli ki haban ya na pedeng ki surok kali ha pedeng ke jingma ka bakraw ha ka jingem na lor nang ta sakinong ya ikjat bat kinong nya kali shimen ni kamai ro ki hun ban chu snap jar klem pen pau ya ka jing snow persha jong ki halor ka jing sha yu rot ka hok la jong kum balapen ku board da ki kendon an kum bale ka seng ki Nongshongdie Madan ha Meghalaya bon sin ni dang hun ban churi dengan lenter ha po jong ka wei ka jing ong ka bangi yo snow bha barabor hari la jong kat bamon yo lat pat sa unong wei nong arban shim kabu da ka baya pertalang ya ka ju ka kentien tang banapo jong ka jan kersa jong kitai khasi pat kum uta umama bapli ubam salia ban tamat la ki khmat ban pensait hor ya ka pla jong ki nong yalam 838 jat pendiu ki ba khwan man toy shimen de itai baisha ni ibairning ro tang ban yo kamai sok but onda uklaru spa pan nakikam khayi pateng kajala ni sedang sekabishni ke pihun pat ya umama da pai ki driver le khamtam ki bajunya kali kamai ha sor shlong teng le isen ei baki haban shunya pikir ya ki kali ne bateng yo ki kum lembop klumar ya ki pat ba na ka jing kham nia palat ki surok ka bami na kur kom shongdi bat le khlam akor palat jok ki nong di ro surok tang bakin la ban de bha bat ki snow bakata kadai tang ka hok jong ki ban yo kamai jam klem sha pen wit hangno wada ki bor sarkar bat ka bor jong ki andro handai ki klet pat ban puram kalyang ya ka hok jong ki bapli ki driver local ki badan kam ro ban kamai ban imja ka po lang kumaki ti perlok ban pen kut yak ni ka video ka jingkli ka bangakwa ban pu happy ki pat ba Pinya juba plang kalong hatu kani ka thma yaki hapdeng ka seng ki Nongshongdie Madan bat ka sarkar Meghalaya kentup ya ka Shillong Municipal Board kan kut no menta ni kan dang pteng khamtam hadin ba ka sarkar kala depan kendria ni relocate shwa yaki katu ka ningut ki Nongshongdie Madan ki badon ya kita ki proper certificate of vending COE Syakita ki designated vending zone balapan krep penbit penbiang da sarkar na lor kasong pisa ka ba arpawajat tengka marway kum ka relocation allowances ne ka jing mentoy pisa bayo na basyakan dia kantup ya kasipo hajat tengka kum ka one time shifting allowance bat ka arhajat tengka marway shibnai na ka benta sanblai sngudai shisha ya ka jing ongjong umentri ki am chungok kai pathai ka sarkar dala uba pon lengdo baki Nongshongdie Madan ha Meghalaya ki dei ki Donbok tam na baro hari India at ki dei ro banda sngungu ban buram bhai ka sarkar Meghalaya na lor baki yo ya ka jaka Shongdie ka babit ka babyang na ka sarkar yo ei pat sa ka song pisa ka ba 2000 tengka marway ya ka baki wei pat ki sarkar jala ha India kimchu
ai le no tang ka chaka bakin Nongshongdie tinga tharai wat ka president jong ke MGSPHSBA ka tong biolin pertu ro ka lokon menta khamtam hadin bang yo i usumbot menti rangba ka chala umas nya balang dhar bat umenti ki kam jngo kai perthai uba polang do kila leng shakata ka yau thamai jong ki Nongshongdie Madan hamuda parking lot bat kila thit tiar ro na ka dukon jongka rangkat ka yakren biria ban yo yer kes ngau ba ha ka yau thamai kumbala ban yo i na ki durki hakiran san social media ti perlok da pitang don AA ban kan tho halor kani ka video baya dei bat ka thama hapten ki khon yo man Nongshongdie Madan bat ka sarkar Meghalaya sneu bha bande ya kan tho don buram klem dakta ya ka jing sneu jong kiwei ha ka comment box kanang bangin ya tip lang kumjuro lada pi itanat bat pisnok tanat ya kani ka video sneu bha wat klet ban like ban share ban subscribe ro ya ka channel jongan na ka banta kiwei pat ki video ki bangajuan ra shapi na kapor shakapor Paralok bleshibon ya kapor jong pis ngaba watlet ban like share comments pat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video